Kane ka dei ka jingpynbna sngewbha wat ju ïadih sikret ne duma ha ki jaka paidbah. Lym kumta yn daiñ kuna 500 tyngka. Khublei shibun. Hello, ïa phi shikhat kumno? Ma nga Bah Diang, ma nga Bah Diang. Phi shem jingïa ïa Bah Diang. Kumta ngi don na ka jingmynsiem. Oh, phi ong kumta. Oh, wat khuslai re Bah Diang. Ei, ka dei ka All India Shillong, ki mar ba kongsan ki long kito kiba shong quarantine, sngewbha wat nym mih shabar, da burom lang ïa kiwei ruh. Ani, Syiem Kynrad, i par kaba la rmiah hok te mynta ba dang lockdown ruh khon ni, jynjar bha te. Meh ne khon ni i pa. Li pa na kmie ryngka.